Da kaba burom ïa phi baroh kiba peit ïa kane ka video, nga kwah ban pyni khyndiat shaphang kane ka jingjia kaba la jia ha kane ka janmiet, shaphang kane ka real mixed fruit ïa kaba nga la thied dang mynta saw sngi bad nga la ai dih ïa ki khun ki jong nga bad ïa lade ruh nga la dih. Te haba nga peit mynta shiphang shuwa ba ngan dih pynlut ïa kane ka real fruit, mixed fruit, nga la dih ïa lade ba nga sngewthuh ba ka la jan lut, nga ang da kane ka synduk. Bad haba nga ang ïa kane ka synduk nga ïohsngew ba ka khia, ka pah. Te haba nga sngew ba kata ka synduk ka khia, ka long kumba nga kynruh ka don kaei kaei shapoh. Te nga sdang ban ot ïa kane ka synduk. Haba nga sdang ban ot ïa kane ka synduk, te mynta peit bha ïa kane ka real mixed fruit. Ngan pyni ïa phi don aïu shapoh jong ka. Nga kwah ban tip. Haba nga peit ngam ikop dei ba ki dei kita ki soh. Kim dei kita ki soh lane kita ki jingbam kiba ngi dei ban bam. Nga i kumba ka dei kaei kaei kaba lah ban pynmynsaw pynban haba ngi dih ïa kane. Bad ha kawei ka por, ha kajuh ka por nga kwah pyni ïa phi ïa une ba nga ot na jrong na khlieh. Peit ka jingjaboh jong une shapoh bad shajrong. Shajrong ka long kumto ka khuid ba ngim lah ban ithuh, hynrei shapoh peit haduh katei ka jingiong, ka jingiong jong une u synduk shapoh. Phi lah ban i bha hangto. Te ngam shym poi pyrkhat ba kan long bad kan jia kumne. Namar ba nga kham shem piet shapoh ïa kane ka synduk. Hynrei ha ka por ba nga dih khatduh bad nga sngewthuh ba ka don kaei kaei shapoh jong kane ka synduk. Te nga sdang ban ot ïa kane ka synduk. Ynda nga la ot, nga shem pynban da kine shapoh. Phi lah ban i hangto ka long kum ka kynja plastik ne ka kynja kaba i shyrkhei ba ngin bam ïa kane ka jingbam. Te nga kwah ban share ïa kane ka video khnang ba phi baroh khoit ki paidbah phin long kiba husiar haba phi thied ïa kane ka umsoh bad ban check bha ïa ka diet kaba phi thied. Khublei ïa phi baroh.